kumbang ong mending ngimwan reban man pan ye ke bang imde ban yo ngiwan pan ye ke bang ide ban yo Ka North Eastern Hills University Students Union berkisamla puli kanehu kila aipor ki bor penyat kanehu ban bishar thama ya ka grading system ka bala pentre kam ha ka school ba anehu kisamla puli kila dawa baka university ka de ban shong bishar thama no ka grading system namar la sham baka ni ka grading system ba aida ka ni ka school ba ka de ka baritam habaya nu jor ba ki we ki school ba ki padon hakal leng jakari habai kerana kila pathai khubor kino yalam ka nehusu kila ya tho ba ka jiyo grade ki samla puli ka ni ka school ba kala bu jing ye ki samla ban beteng biang ye ki jing puli jing ki kum haki PhD bat ki we ki kardan ki ba kham halor shu kila ong bana kaliang ka nehusu kan ai por shi post gi ye ki bor penyat ka nehu ban penbet bat bishar thamai ye ka grading system lamda kumta kin beteng biang ye ka jing ki ka ba kham tenge kumba yongi finance secretary ka jingwan ye ki jongi ani kadai namta ka grading system bale long kalong ka basong nga ma ngin shuai long ka juba kawai ba ki khna ki ba kuliah we ke university ki yo khambun ban ki khna university jongi te kawai kalong ba kala ban dei ba ka authority lani ki ba aya ki grade ki khani khna ki ba bit lani kala ban long ba kala bandon ka jingduna te ha kani ka grading system dena ta ka daw ngi wan hane kumbang juang mene nadum ning yang ngimwan reban pan sibun ki max ai ngi kumbang de ban yo dena tama ka grading system ka de ban change an nadu ba wan kani ka nipi ka hiar ba ki max namar ba bale manshwa ka CGPA ponjongi ka des hadu hinyau te ki khna ka to ko poru ki bun ba yo henriu san komta rai menta ka CGPA point kala kiu shudu spau henry menta ki khna ki dang yo hisan saw te kadon ka ege ka daw te ban ngai kran ka tu ni ki professor bangin jer kertang ki ong ba nado ba implement ka NEP kalong kumni te ka hiar ka max anda kala hiar ka max ka kta kumbalong finance secretary jungi ba ka hiar ka max ka kta ba namar da phi apply kam sarkar ka thol pa to ba 100% phide baniyo ha ka degree jong phi badla da phile PhD lani da pile research akan nogo field bidong kam 100% na benta ki ST ya ki general le hadu 60% ki de bania te kamud lada ki khna ki yo 100% sepa lani ga grade ki gaduna tek ning nom yo competition show in susa ko dhane ki don ki khna ki bawan singi ki ombang kwa ban sim scholarship ban pule sabar ri ban lek pule sa ki university ba pher henry kimlare namar bale ka max chongi kala dunal pa ansa ka weiru ngin ayak sampel ka scholarship bun bagi kena ki balanya ni hu kim yo re kimla ber ban apply kun ka NFST ban yo ek NFST nomor balai ka marks kala duna lupa ki wei pa ki bawa na university kum na ki ni ki university ki ba na not easy ki yo maki dena ta ka long ni bang se ban wan mi nomor ka de na ban ta ka lawe ke chongi na ban ta bang yo ban apply kam ka jing ki chongi kalong ba baro om de re bakendu ya kalat bakin ai ka exam lani bakin yakun habanta ka interview jong ki kam ki cham kumbang ong mending ngimwan reban man pan ye ke bang imde ban yo ngiwan pan ye ke bang ide ban yo an pinapet phi ke university kala hiar sedu prapo got no show ka ranking ada ka prapo ranking ka university ki khna kin yo ka marks ka beret kamut ka degree jong ile sada apply kan ki ang khna ni hu o le chikria plus ka marks plus ka ranking ka ta Te pia kundu yo no mane yo visi ne em visi dan daw in charge trong visi nomor visi dang sim interview bangi kumbang ni penpau ngimde de bangi percaya ki ai ni percaya ke genuine issue but mene visi dan interview satai ngim kwa ban penthodi visi ai ba interview kondan nomor le na jing bahajongi kadai nam kadai kata nomor bau kandan karukan mencong kinai kai ki khna kin khamyo khambun ge jing kai te ngim percaya kata henry ka bawan ngim ka gasni kolom ban race ke issue ba kani ga grading system ka na kaliang jong ka newsu mentas ngi la perlong karali dengkat lem jing don dekat ki khna boro kani ka rally kadai halor jong ka grading system apa ni hu kani ka grading system ngani thu pina du ba ini ki review mana kaniru kila bypass kan newsu ti hajakaban kan kiu kanang hiarban mentada ka tu ka grade yan pin le tap PhD hapo department jong la diru phim num yo menta ki expect pat ingi bengin yo PhD te ndai tangga taru
Ini nak kalian juga administration ru kala assure ba kadika jonan cost bagila yaki ti kila ai assurance singi ba hapo suppose ngi kin ai ka jubab kin form committee hapo suppose ngi kin ni ke karai ba ki la rai kin ai ngi ndrei pat lada ka tu karai kamlong ka basai so ngim ban si man mi biang bat man sim na ka ba kham e shu ka Jadi finance by vice president dia kerja ki jongi ni kamdei ka bangi pan panan long kum ta ke ning la li ni man ki department lai ken du man kina kani ke jingi kamdei ban favor ngi ke ban favor kina nomor ba kani ke jingi ki ka dei be ka bawan hi na kasur kina lawan ut yangi wat ki topo lawan ut yangi ki ong ba ki yo tang 6 point kila snow kila tho ba ndrei ki yo ke result ki yo tang 6 point fin de pek le kuma example kum ha khasi department fin de pek imen ne ki bayo ki dei be 4 point dia kabu jingkli yangi balai ba kalong kum tu lasai katu ka marks lada klik tab kum bala ong i vice president klik tab PhD shu nomor pp tangkan hu kamla ban provide ka seat ya baru kena for PhD seat kan dia lada klik tab shawai kan bu jing mai ki nomor shawai ki pan 5.5 deh 100% ya 100% dia pi kan bu jing ba dia ngingim kwa ya kata pa kena ladihi kena bupulihi bu ulet shabar dan National University ba on changing tang nak daw kani ke grading system dengi kerpat kumbang lawan mene ni administration yaki kumaong yaki om nam ka jing kwa ka jing renta ki kena de mene la provide ingi university bekin review within 10 days tela na kinle within 10 days ne kabumut be ni union ringkat ki kena nin ai yang ka jing ki ka ba camping bani ka bamene camping bani ka bamene de ni kerpat ikinong hikai at least kin sulong linian kin dia akama nomor ombaro obobi pindapen mentana du toparu ikumbula bi utopa ikumbula bi kama sebagai ai kin hu topa ikumbula bi dingi kerpat ikinong hikai at least bikin sulong linian kin dia kama datang kat tanah kalian